Ka surok jawai silchar kanam jong kate ka National Highway 6. Peusi da kongpong kalong ka surok ka basniu palat liam ka badap da kitliu kisar ha shilenter jong ka balong thik kum ki surok khlaw. Kani ka surok ka sniu tasam na du lumshnong shadu rata chira malidor ha East Giant Hills District. Watla ka de ka surok ka bakongsan ka bapeniaso bat ki weipat ki jela ha kathan syate la mi Henry ka de ka surok ka bala I syra bat ka jingkeno ka le syaka bor mariang. Ki jingking kilator kila paulut kinar badap da ka ki bor badai pet la ka de ka enhai neki kontrak bayo ya ka kamban maramot ya ka surok bat kumju ka bor district jong ka East Giant Hills District kila le bom salia ya ka jingshngan ka yat ka yeng ha surok ka batip kum ka road safety ka ba ka sorkar manla usnem ka rakhe banshngan ka yat ka yeng. Omdon manu bapet ya ka jingkit palat put ki trok ki bayai sahu ha kani ka surok ba ka babenrap ya ka jingsliu syuk ka surok. Ha ka jing lenti Syllad la sakhi ya ka jingjot kani ka surok kala long ka bashirkhei ka babu jing ki brio ki bayat man ka sina kani ka surok. Nalor ka jing sniu ka surok ki pat ba ki habru ban mat ya ka jing tua khndo khli la kasngi hasona por tanel bat kuliang nalor ki we ki jaka. Ki thliu ki bahe ki lalang kum ki thwei ki bawat ki trok ki sakut haman la ki jaka ka balawan ra ya ka jing sakut kali ha ki babun ki jaka ka bashimpor ya ka yat ka yeng ha kani ka surok ka badai banyat tang sau kenta na ka benta shispa kilometer Henry na ka daw ka jing sakut blok ka shimpor pat kumbah nyo hadu prakenta banyat na ka benta shispa kilometer bat la dayat irwing ka shimpor palat ya ka khat ar hadu khat sau kenta AA.